ki parabangin baro ki parlok ru kat ki bala banyo sngawi kani ka Bible study sesin pat ka bakum ka balang ka lumsi Presbyterian Church ni wanra apteng jopi ni ai ku blai fi ka kerteng ka badan botam ka jong try but nong pun imbe e jongi which is Christ tengi ai ngu blai bangi la man ni peteng biang sesin pat ban penong kani ka Bible study haka bangi ya beteng menta ya kani ka Parsi Shapangki Shifu Talan Kibau try Jesu Yetu Haga Gospel Matthias Lunang Barsan Kedekon Kebakat Sao Duk Balaifu Dia kani katayo beladam Nina yo ban Keren lamprang Ya kani ke Parsi Ile pet ya kejing lamprang Kelum syua Ya berok ya Parsi Tementang ini pet benia Iki dekot teter Naduk dekot kebakat Sao Katsan Dengan pulih gini dekot atli Nabakum ta kalong kumbau brio uban selet jinglet syakawai kari ubala khot iki syakri jung badul ai ki yakis pa jung te huwei ula ai santalen huwei pat ru huwei pat ru ar huwei pat ru kawei huwei po wei kat bakum kabujung hawi puwe kat bakum kabujung hi te kumni ru ulalet shala ka jinglen te kata kadai ka jing sedang jaman ki dekat ki bai thu ka ni Parsi but ni i ningkong e ka thu ba danu ni nonglet jinglet udai utrai jong ka kam ke jong udan ki sakri sikor udan ka spa ka fo baru dei benet si ka jinglet ka jingai namar ba kalong ka jinglet ru ka ba wan phai kham slam ko mala tho khot khak landai baru ni try jong ni ka kam ula simru ya kita ka spa ka jong ba un shania ika hagi sakri jong kumta ka khot ba khat san ka ong ba ula ai te habo jiet ban ai kamat ba ukwa bakini ki sakri ki bon sa ai ya kan ka spa bakin penroi ya ka hakata ka por ka ba u dang dan ha jinglet tila ngila ya lamprang khandiat ikani ru ba kata ka jinglet ju se ka wei kari kalong kari ka ba jingai te but ula khot iki sakri ju ti ki sakri ju ki dei ki ta ki breu ki ba u ula shania udan kejing shania ba habo ai haki ya ka spa ju kila ban sumar bhai ka ban penan kam ya ka ru ban penroi om tang ban sumar ri ban penroi ya ka te hakabe de bat kejing batai pat kamot eu gani namar kejing thau jong try su ge de hi bat kejing wan pat kejong uni ukanra lani uni try jong ni ka kam udei hi try jisu te ulet kejinglet ka bajingai kala manong kejing thol ya kejinglet jung se baneng do la kiu pat na kani ka slak hando hadin kejing mi pat jung banet ban song ha ti ka man ku pa bat bon sawan pat ha ko yesi bon man xiao yangi ando la dap pan khre ya ka jakasa ka jong ki bangen hang te kumola kular ha ka gospel unus klong khat saud khan ni kong ga ar ti kata ka de kejing thau jung kani kejing let jung den rei hau kat bau dang let ru kwa ba kani kejing ka kam jung kani khando ba kan sakut kum try lani kunra u bakwa ba ka kam jung kan nya chifrang kan roi ka hai kum ta ula perkhat ula plan kum no ban pen bet bagi sakri jung kinang pe ya ka kam kinang pen biang yiki jingran kam kibe dei bat ka kam ke jong te ka be dei ba kata ngi so thu la ngin sim ne ke jing batai jong kani ka thau ye ka hima ke jong ba un shat u shania ha ki sakri ke jong bakat ba u udang dan ke ni ke jinglen ki sakri jong ki badan ha ni ke slak hando ken pendap ya ka kam ka badang sa jong ka hima jong kata kalong ban penwan ya barok ki jet men riu saka jinget of Jesu daga bayalap ika gospel
begitu barok ki ban sapriang yu kin long na ki jet bendri barok kat ki badan kan ki selak handau kum baka ong ka gospel Matthews ka lenong ka bar sau ka dekat ka bakat sau kan tien ki ong te kan ki gospel jong ka hima on yelap ka perthai barok ya ka ban long ka jing phla ki kenja bendri barok on kum ta kan kanja kata ka bukun tegani ka jing let jong kumu kenrat jong prajisu kumu kenrat kalong ru ka baslam ni sung tho namar ba wan phai dian sistem ha gadkhot bkhat khandai ka ong te andala kham slam ula ukenrat jong kita ki sakri wan kata gadkhot ka ba khat khandai ge tho tengi sung tho ye gani mangi le ki ba em gani ka pateng menta la arjasnam tam na do bu trajisu la kiu sebeneng umpat wan phai ni sung tho bakat kam jong ka hima ka sim la ka jong ka por debat bakat dei ya ki sakri ki ba ula sanya bikin nyai pendap ya ka kam ban penan kam mi kita ka spa ka bola ai bat ba andau lawan phai baka kam kan yo long ka bala roi krai ti ong ni khot bakat san pan ti hawai ula ai santalan hawai pat ru ar hawai pat ru kawai ngila puli khot bakat sa bo khot igini ki sakri jong tegani ka jing khot ngi sung tho ha ka jing khot ya kita ki banget hu kasdang do ba khot ya ki na ka jing long mrau po ka pop ka jing long mrau po ka perthai po sitan ula khot ya ki ula plat ya ki na ka jing long mrau ula ai ki ka jing la lut ban sakri yo bleu ba em bat ban job ru ya ka pop bat ki jing pen sai te ha ka ni ka jing khot jong ka ba ngi puli ka ni ka farsi pan kalong sisu ka jing khot pan ban ong ha ki pet ngala shania ya phi ya ka ni ka spa ka jonga bat bakin sim ya ka da ka jingkit khli da ka jing snow ka jing snow buram yalau kenrat kajing sungu ilau kenrat baula ai ki ya ka bahatam ula ai ki kajing embom jukut ban mentau ai pat haki ya ka spa chung lakum ki dei ki trying hi bat ba kinyo ya ka ban penroi ya ka kata ka dei kajing nyo kor ka jung ka bakrau kajing sia kajing kentiu ya ka kerdan jong kita ki balong tangki sakri lani ki mrau ki jong tengi sung tho bela diru kum ki bangai hu trai jisu ngilong tang ki sakri ki berit ki jong ngim long e ru em ndri tang bangin sungu yu bawla plat ngi na ka jing long pom ula ai ngi ka jing im bom jukun bat ka dei ka ba dei biang yanga bat ngi bangingin ai uru ka jing sakri ki jongi ka ba bhatam ho te ha bawla khot kum ni ban sani aki ong ka ni ka khot bakhat san bola ai hawai santalen hawai pat ar hawai pat kawai tagani ka jing ai ya kita ki santalen kamut ayo ka talen ka tho ya ka pisa ka bagi penan kam ka ka por ka basna ka rupa te si talen ka rupa lada sim ya ka ka juk ka bah ka por na ka jing khan anta kanum dunai ka siklur menta te hawai kamut ula ai sanklur hawai ula ai arklur hawai ula ai siklur te kata ka de ka jing khan ka ba shu khan approximate aning yong khan antan kanum me pher than kat kum ka jing kiudor jong ki mar gi mata bat ka jing long ka dor jong ka pisa menta lada shem ka dor jong ka pisa ho try jisu bat ka dor jong ka pisa ka ba menta kawai ka talan kan long hi ko siklur e naga jing persang jonga ban khen bhai gini katkum ka currency jong ka por bat katkum ki jing batai jong ki commentators bat ka inflation rate ka bangi kendo akini gisngi ka dor jong ka pisa ka menta te kita ki dei ki ba u la ai te bale u ai we santalan bale u ai we ar we u ai we kawai kata ni suthu bakade ka manju but ketu ka sentence ka ba buat long hawai kat bakum ka bit jong u hi
teu try kum ukenrat wi i ya jing la jing jonga jong phi ban penan kam ya jing ai ge jong haka ktien paring ni ong ka capacity lani ka ability kani ka de ka jing la dau ai sibon ya ubala tang khandiat kan kulmar lut ka kam kan feel lut na rong sidong dau ai tang khandiat ya wala pat sibon kan wanra ya ka jing la na e ka bakrau ka wastage ka bakrau ya ka kam namar kata ukundra utip khamba mu sipang junga ba jong phi katno nila tikini ki talen kam tho e tang ya ka pisa hoi dona pring jungi ki bo try ukundra jungi ula ai ya ka pisa ka ni ki jingim ndrei le thu ba ki jing ai ka bala ai hangi kam dei tang ka dur jong ka pisa kala ban nong na ka liang jong ka jing start ka jing sempang ka bo ai ngi ka jing la jungi ya ki ktien ki thali ka jing la jungi ha ka jing pen khia kanu ka sap ka bol ai ngi ringkat bat ki jing don jing am jungi kita baro haba ngi pet ka ni ka khot ka yathu sai lani ka khot ka ba khat saung ka yathu sai ba ki de ki jong kam de ka jonga kam de ka jongi bangin kam ka de ka la jong de ma bal ai ki ni ban habol ai hangi ni don ka jingkit khle ka bakrau namar ula shania ingi kat ka bangi don hangi ula shania bangi ngin sumar bat ngin pandroi ka te kat bakum ka buj jong long ni bat kum ukenran ula let no kum ni hakani ka jinglet ju te habangi pet biang ni gini santalan uni ubre uboyo santalan ka uthau ka thau yu ubre ubalayo khambon ye ki jingla lani ki sap lani jingnon jing em kano ka jing ai ka jong blay kala ban nong ka jing ai ba kan jam sim kala ban nong ka jing ai de ka liang ki jing don jing em kala ban nong ka jing ai ki sap ki phong ngim la nyo shu e kita we po we bre don la ka jong te ka bo mot ba ni ba yo khambon kita len ude uba khambon ro ya kita ki jing ai ki sap ki phong ho te bat abangi perkhat ya ka jing shania yo bakum tau brio ka donru ka jingkit khle bon penroi bhai ki udon ka jingkit khle bon sumar lut iki te kam dei ka sup kata udon ka jingkit khle ru ban penroi bhai ki kata ru kam dei ka sup te namar ka ta uyo ru ya ka jing da se ka jing kham nyo ka ba ong bo yo kham bun te kata ka jing ai ka bo ai ngi ka dei ka bangi ngi dei ya ka ban penroi te kani ka jing kit khli jungi pat ban penroi ya ka shong hangi ka no ngi so khia chang jong ta ka kam ka no ngi penshong nia ya ka por ka bangi yo ya ki lat ki lanti bangi yo hakani ka jing im nalor jong kita ki jing ai ki bangi don nomor ka jing penroi ka jing ai ka badon ka khti ka jungi ka shong ha ka jing penun kam hok jungi ka por ka ba la ai hangi na ka bantaban penroi ki ka shong ru hakilat kelenti ki bo ai hangi bangin penroi ya kita len lani ki sap ki bo ai ngi te kita ru ki dei ki bangi hap ban sius pa kita ru ki dei ki bangi hap ban nyokor namar tang bayo ka jing ai khlam da la ban nyokor ka por bat ka kabu ban penan kami ki ka le nai te ni don ka jingkit khle ban penroi ru ya ka wei pokoi ka talan ka bangi la yo lada yo tang sitalan ru bangin penroi bha ya ka ta ka sitalan lada ngiyo santalan ni sungthu ba ka jingkit khle ka khambun dang yo artalan to ka long hapring jong tau buyo sibon badu buyo duna ndrei ka jingkit khle ka long hi kumju ba man ka wei pokoi ka talan ka bangi yo ya ka tangan hap penroi te kumnongan penroi ya ka ta ka talan ya ka ba la ai in se pet pat haki por hagangmat haki tayo ki banwan te bat haba ni puli ya ka sithi sekinong koren ka ba ningkong ka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba saw
ki don itu ki kentien ki ba kran sifang kani ka ju hi ka benta ka sti ka bening kong si nong korin kan nong ka ba khat ar ka de khot ka ba saw kentien buang te don ki ba pher ki jing ai re ujo um sim bat ki ba pher ki jing sakri re ujo utrai badan ki ba pher ki jing train re ulong ujo ublei ubo pendroi ki baro habro tila kami lanti yang ai fi bangingin pendap ya kata ka benta ban pendroi ki ni kita len ki ba ublei lan utrai jungi ul ai hangi but kalong ka baklaru ba uta uba yo duna bu un snupi hun lan un snupi sni yo ta ba yo khambun namar mde ba yo khambun ba kwa hi ndre de hi kunrat ubala ai u khambun tu taru ba yo khambun pat kalong ka bakla bu un snu kham halor ani un snu khamla ban yo ta ba yo khandiat namar uta ba yo khandiat ru habo punroi bhai ka unyo hi ya ju kanong nau kunrat kanong kadai ka ju hi berkata kalong ka jing im ko bom jukut ha ka hima ka jong blai hoi kala bandan ka jing tam ha ki wei pat ki liang nrei ka bakong san tam hi ka jing im bom jukut ha ka hima ka jong blai kalong kumju ya bro lau yo sibun kitalen new yo tang ka wei tang bala penroi ka la minot la tracy tom bakan roy tigani kalong ka jingkli yang ai phi ki pravnget hatongi ngila ju perkhat ayu bleu ai nga phila ju kli yela de na kli ru yela de simet hi hatu ki ei ki talen ki bo bleu ai nga hatu ngala penen kam hok iki na em hatu ngala penen kam na em ya ka por ki bo bleu ai nga ka ni ki jingim ya ki lat ki lenti la ni ki kabu la ni ki opportunities ki bau ai khnang bangan yo ban penan kam bha ye kita ki sab ki phong ki talen ki bu ai nga kade ge jingkali ke ma ngi simet ngin hab ban kali bat ban ai ge juba ro daladi hi bat kanirap la ngin kali kumta nomar ba yo kumno re kumno ngi kham da nyu ko ri kita ki talen ki bu bleu la ai ngi teng teng yi ki breu ki badan ka sab sibon i pat ba ge jing injung ki kamsim mi rum kam sei so rum ki pensruwa penban ni kita ki sab ublei ul ai ki bat kam simlong ka jing krkhu ya ki parabriu ha ki mlang sa lang ya ka jing penroi ya ka hima ka jing ublei ka jing penyar sisu ya ka tebat kata kalong hi kum ka nuksaru banlong kum ka jing sneng yang ai phi bayo mangiru ngin poi sa ka ju pun teng yo sngo ki brio ki bong andang la kham rangba ngan la temen ngan sa sakri ublei bat kata ka dei ka ba sngo ma ban perkhat namar ba la da sim na kaliang ka jong ublei ula ban iye kata bakalong kum ka jing bom khensnap ya ka kam ka jong ban ai u da ka bala duna ka bahatam ka bangila ban ai ka por ngidang khlan ngidang la bha ni reserve la ni tengkai na ka bantai yala di na ka banta ka jing im la jong ka ba ka bade bangin ai su blei pan ni ai da ka ba la duna numan dala khamya kerta dala temen la shong thai na ka kam dekat no su ngila ban ai yu blei de hoi kiran ki breu ki barang kendit ben riu kidang kala ka momot da ki la kham rang ba ya ki bukum kita pat ublei tip kumno banle namar dan ki bo breu la ban sngu ngala pensruai la ka jong ka jing im ayu shu ngala ban ayu ublei mentan ngala temen re ya ki bukum kita pat ublei tip namar baki don ga donut baki ko ban ai se ublei kat baki la ai tegum ta wat lada kidang sedang ban sakri un ki la temen namar ka ba khamashwa le se kim simpat itho ya ka jing ai ka jong blei kim sipat yo mat ka jing ai blei ula ban penan kam mi kata den rei ka ba khamma ka long mangam phi ki bala itho bhai ka jing ai jong blei ki bala mat ya ka jing pen em ka jong try jisu ni pen tut ban sakri u ni tengkai ban ai ka ba bhatam se u tebat
kani ka haban mi na ka kaman smo bha jungi ka haban mi na ka jingmut jing prakhat jungi na ka donut jungi bangin rai dal di banong nan ai ka bahatam so play but ban penan kam hok ya ka e ka bo la ai la shane anga bakan roi sibon na ka benta ka buram ka jung ndai na menta ila di numa riela de ngala yo lut kat ka banga dan kam ngala yo e ka jing pen em sakan ka e pat ngan kwa na lor ka jing pen em ka ba kodor ka ba la ai hanga te ka jing em junga ju phi prab ngai kalong ka ba kodor kata kata khamat jong troy jesu but ki e bolo shane afienga kilong ki ba kodor kata kata but ni deiban prakhan bahaya ki yin se pet kumno kini ki shakri kini ki laijat ki shakri ki penan kam mi kini ki talan hakawi pat ka bible study ka ba kawi pat ka tayo te tu bleun kar khu ye ka jing puli jungi kini ka janmet ye ka tien ka ba khu chung un kar khu phiru kat ba phinang persyang ye ka ban kham su thu ye ka tien ka jong blei bala da fidon kanu kanu ka jingkli ka ba phi kwa ban kli ne ban ya kran ban ya phliu jingmut smobha ban long like do it ban le ekata phila ban kli phila ban phone ngala ai phone number ha ki bible study ki blalen but the sing an ong biang manta phone number junga ude 94025 06739 ngan ong biang 94025 06739 Daka khasi khandai sao not our son not riu nyu lai khandai te kan long ga jing kemen ga bakhrau yanga ban nyo ban yak kran ni kanu kanu ko phikwa ban ya ai jing mut lani ban kli jing kli lani ban ya phliu halor ki jing sha jong ka tien ga jong blei na ga ban ta ga buram ga jong amen tutung ni panwai no ni aingu ime try bamen iPad se seningi kan lat bangin puli kumni ye ka tien ga jong me khamtam ye ka ni ka pharsi jong ki sifot li ki talen ka bau try jisu hi ulahi kai ula yathu ikisnran batu ya rap ni kan ra bangin nang sungthu shishu ek ega badan ka ni ka pharsi ka bayde ba ka jing im jungi simet pat ka jing im jungi kum ka balang kum palang jong me ka ni ka slakhando to snow kan rat na bangi pan teng ka badan botam ka jong mi u try but unang panem be jing Jesus Christ but to airu ba ka jing ai e ka badap yang ka bakar hai ka jong mi try ka jing ba ka jong bleu ka pa lam ba ka jing slok um sem ba khoi kin da shongkur hai lam but ki parab nge baro ki be dan benta ka ni ka por ha ka ni ka bible study hoi ba ki weiru ki parlok ki parab nge ki bansa singap igani lingba gani ke na ka YouTube channel jong ka balang but kumjuru try ki riunget ki badan hangni ban haklang slak pathai menta ban adu halak taru amen kublis bun